Ka Lajong Village Organization, Mawkliaw, Kemrang, East Khasi Hills, ha ka 10 tarik sngi Saitjaiñ mynta u bnai, ka la ïoh ban rakhe lehkmen ïa ka jingkynjoh shi snem pura. Kata naduh ba la sdang ïa ka da ka thong ban kyntiew ïa ka kamai kajih na ka bynta kiba duna ha ka ïuh ka kot, khamtam na ka bynta ki longkmie ba kin long lem ki nongkyrshan ïa ka ïing ka sem. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta kyrpang da ki lai ngut ki kyrtong ki ban ïakhun sha ka jingjied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na 26 Shella Constituency. Ryngkat ka jingïasnoh kti lang ka shnong ba kynthup ki nongïalam shnong, ki seng samla, ki paidbah bad ki nongshah khot sngewbha. La ïadon ryngkat lang ruh da i Mei Ïem Syiem Sad. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ka jingkren sdang na ki nongïalam ka Village Organization ka jingpule ïa ka report treikam. Bad la ïoh ruh ïa ka jingkren na baroh lai ngut ki kyrtong ka constituency kiba la pashat ïa ki mat ban ïarap kyntiew ïa ka Village Organization, nangta ki kam pynroi ha ka constituency bad ruh kyrpang na ka bynta ki nongrep kane ka thaiñ. Shi bynta ka jingrakhe la don ruh ki program lehkmen ba kynthup ïa ka jingrwai, ka jingshad, ka phawar bad kiwei kiwei. Namar kane ka dei ka sngi kaba kyrpang bha. Balei ngi sa ong SSG? Ka dei kata ka seng kaba la sngewthuh da u Narendra Modi, Prime Minister jong ka India, ba nang shah ïa ka longkmie ba kan tip kan bah ïa ka ïing ka sem. Te ha ka jingwan jong nga hangne nga wan ban kyrshan ïa kine ki longkmie kiba la shah ïa ka ïing ka jong nga, kiba ïohi na kajuh ka jingduk, ka jingkhnang, ka jingjynjar. Te nga wan hangne ban ai mynsiem ïa phi ba nangne shakhmat ngin long kita ki longkmie kiba stad bad kiba shlur, kiba mih shakhmat halor ki jong ki jong ki shnong ban pyni ïa kita ki sap ki phong ban wanrah ïa uta u paia ba skhem ïa ka ïing shong skhem jong ngi, ïa kata ka ïing kaba ngi ong kata ka ïing kaba yn sah kata ka mawnongrim jong u longshuwa u manshuwa. Te nga wan hangne ban ai mynsiem da ka jingsngew, ka jingsngewrit bad ka jingkhajied jong ka Lajong. Bad kawei kaba sngewtynnat eh ka jong nga ba dei kata ka kyrteng ka Lajong. Ka don ka jingmut, kata ka jingmut kaba skhem ha ba Lajong. Lajong ngi nang ban tip ban bah. Lajong ngi nang ban trei ban ktah. Lajong ngi nang ban ïaid ïa ka lynti kaba ngin sa ïa ïaid nangne shakhmat. Te ka don ka jingmut kaba skhem ha ba ki form ïa kane ka group. Namar ka ktien Khasi jong ngi ka ong Lajong ka dei kaba ngin sdang na ïing Lajong. Ngin sdang ka sap ka phong na ïing Lajong, ngin rah shabar, ngin pyni, ngin pynithuh ïa kane ka jylla Meghalaya jong ngi ba ngi kita ki kynthei ngi don ka sap ka phong kaba biang nangne na shnong Lajong ban wanrah bad ban pynthap ïa ka jingduk kaba ngi shah bam na ka por sha ka por. Hynrei da ka jingai bha jong ka sorkar kmie ban wanrah shisha ïa ka shnong, ïa ka kyntait jong kawei pa kawei ka ri India, ban wanrah ïa kata ka, ban wan kit lang ïa kata ka jingeh jong ki longkmie, la ai, la pynshet ïa kata ka self help group. Te kane ka dei ka jingai kaba khraw bha jong ka sorkar kmie ïa ngi hangne hapoh jylla. Te nga ngeit ba phi ruh ki longkmie phin ïa ïoh shisha kata ka jingim kaba ka lawei ka jong phi kaba rat kynthah ïa kata ka jingduk ka jingkhnang kaba na ka por sha ka por ngi ju ap phi lynti tang na u longkpa. Hynrei u longkpa kan ong ba phi kan rat un pyndap ïa ka ïing ka sem. Kane ka dei ka lynti kaba phi ruh phi dei ban long kiba smat. Ka long kiba smat kumne. Ka ïing ka dei bad ka ïoh ïa ka bainga. Te nga ngeit skhem ba ka nuksa ka jong nga kam poi lang sha shuh. Namar ka jingsmat ka jong phi kan wanrah ïa ka lawei kaba bha ka jong phi. Bad kaba nga kwah eh ïa phi ban kyntu ka dei kata ka jingïadei jingmut. La phi don ha ka group, wat ai lad ba phin ïa long kita kiba bishni. Wat ai lad ba phin long kita kiba ïa peit khmat. Ai lad ïa lade ban long kita ki briew kiba ïa tylli. Namar ha ktien Khasi ki ong ka jingïatylli ka dei ka bor. Ngi donkam ka jingïatylli ban wanrah ïa ka thong kaba bha ha shnong ha thaw. Nga wan hangne ban ïa don bynta bad phi ki longkmie namar nga ïa dei ruh nga dei ka longkmie. Nga don ki khun ki kti, ka jingkit ka ïing ka sem jong nga kaba khiah. Te kumjuh ruh nga ngeit ba man la ka kiwei pa kiwei ba don hangne madan ki bor la ka jong ka jong ka jingeh. Khamtam ïa ka thaiñ shane ka ïew ka hat ka la kham. Ngim don lynti. Ngi ap tang na kata ka khun ka tep na u Jwai na u Pynpaw na ka Lad Kyrpad. Hynrei ha ka jinglong jingman jong ka sngewkmen lane kata ka disaster kaba wanrah ba ki sah ki bam ki nang. Hynrei da ka jingwan jong kane ka SHG pat ki la ïoh kata ka mynsiem khyndiat ban don ka jingïatreilang bad ka shnong ka thaw. Te nga ai khublei ïa i Sordar bad ïa ki heh ki paniang kiba don bynta lang hangne ban ïa wan ban ïa rah ïa kane ka jingpynlong ïa kane ka jingrakhe shisnem jong kane ka SHG. Namar da ka jingdon ryngkat jong u Sordar bad ki heh ki paniang bapher bapher hangne ka nang pynshisha shuh ïa phi. Namar ha kane ka SHG ka wanrah ïa kata ka roi ka par, ïa ka lehkhuid, ïa ka sumar suser, ïa ka ailong aishah, ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, ka jingduk, ka jingjynjar. Don kiba pan shiteng ïa ka emergency, lah ban pan jingïarap na ka village organization bad ban poi hospital. Namar ngi shane ngi long kita ka constituency kaba duk ha kaba ngim don kata ka jaka sumar kaba biang. Te ka seng jingeh ym dei ka jingdon jong kane ka SHG bad ryngkat ka jingïatreilang jong ka village organization, nga ngeit ba phi ïoh itai i lad jingkyrda. Te nga ïa nga dei shisha dei kata ka ïeh. Te ka ïeh ka dei kata ka hynmen kaba heh duh. Kaba na ka ktien War jong ngi ki ong ka ïeh ka dei ka hynmen kaba heh duh. Kaba peit ïa ka bha ka miat jong ka ïing ka sem, kaba peit ïa kata ka eh ka shem jong ka ïing ka sem. Te nga ngeit skhem ba phi ruh hynrei ka village organization ruh kan long kum ka ïeh. Kata ka ïeh jong kane ka shnong Mawkynrew kaba wanrah shisha ïa kata ka jingkylla ha kane ka shnong da kaba ïatrei. Hangne dei kata ka group kaba la heh bha, kaba la don haduh 30 group, 110 ngut. Te long kita kiba ïa ïeh, kiba ïa sngewrit, kiba ïa long trei da ka ba ïa sngewbha jingmut. Hangta phin sa ïoh ïa uta u soh uba thiang na kiba thiang tang. Kaba yn sa poi ha man la ki SHG kiba ki la poi ban sa poi ba poi kaba heh ha na ka central. Te nga ngeit skhem ba da kane ka jingmut jingman jong ki la ai kane ha nga. Katba la sngewsih ka ïeh da i bor i barit, yn ïarap ka ïeh ha i ïoh i ïoh i por, ha i pang i shitom, ha i ïap u kut shiliang u sem shiliang. Da i jingsngewrit ka ïeh ka wan ha shnong jong phi ban ïa thied song ba kaei kaei ka kam kaba ngi leh ka dei ban kan sdang ha ïing. Kata ka jingkren kaba ong, tak tak kumba phah i mei ha ïing, tak tak kumba phah i khan ha ïing. Ngin trei shitom, ngin trei shynrang da ka jingïatylli kawei ka bor kan wanrah ïa ka lawei kaba kylla. Bad kumjuh ïa kine ki longkmie ruh ngan ai shi kyntien, ita i kyntien. Shim ïa kaei kaba bha tam ha ka jingim ka jong phi. Wanrah, trei da kaba ïa ïeit, kaba ïa synran, kaba ïa syllok. Wat ju ai ba ka mynsiem jong phi kan rung ka jingbishni, ka jingartatien. Shim ïa kaei kaba bha tam ha ka jingim ka jong phi. Namar ka jingim ka jong phi, phi dei ka kmie, phi dei ka nongkha ka nongpun, phi dei kata ka nongshit ka nongtied, phi dei kata ka nongpynlong ïa ka ïing ka sem. Te kumta ruh ïa u nongkpa. Nga ai khublei ba u nongkpa ruh mynta ka sngi u la kynmaw burom noh ïa ka longkmie la jong. Namar phi la dei ba u nongkpa ba don bok tam. Ba ka kmie jong phi mynta ka la nang ban trei ka jong. Phi la kham sting. Wat la da phi pang shuwa ïa ka kmie. Te ki khun samla ba nga kyntu ba khun samla ba ïeng ïa ki airing card bad kine ki longkmie jong phi ban ai lem ka phi ka diang ka mon. Te kumjuh ruh ïa u longkpa nang ai mynsiem lem ïa ka longkmie jong phi ban nang ai shuh kata ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka ba kan nang ïoh shuh shibun ki jingkyrkhu kiban sa poi. Te shuwa ban pynkut nga ai khublei ïa i Bah Chief Secretary ba la wan na u Ri-lum ban ïa don bynta lang hangne. Nga ai khublei ïa i Bah Banpynshai ba dei i kynja bha jong nga hi iba ïadon ryngkat hangne bad ïa i Kong Rosemary iba dei i MDC jong kane ka thaiñ. Nga ai khublei bad nga dei i don shuh hangne ruh dei i jingsngewrit jong nga, nga ai khublei kumjuh ruh ïa u MLA jong ngi ruh. Nga ai khublei ba nga dei ban hangne bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa khamtam eh ïa i Sirsa ba dei i kmie jong kane ka thaiñ bad kane ka elaka ka hima Sohra. Te khublei ïa phi sha baroh bad khublei ïa ki paralok ki parajor kiba ïawan na liang na mon bad kumjuh ruh ki paralok jong nga kiba wan na liang na mon ban wan kyrshan lem ban wan pynban lem ïa kata ka ïing. Khublei shi hajar ruh ïa phi baroh ba nang wan biang ba nang ïa phi nang ïa biang. Nga nang kyrkhu kyrdoh ïa phi nangne shakhmat. Khublei shibun, khublei shi hajar ruh. Ha i Kong Grace Mary Kharpuri, MDC Nongshken Constituency. Ka phang ka lyngkhuh ba shisnem jong ka Lajong Village Organization, Mawkliaw Kemrang Village. Kong ba don burom. Ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ha ka jingdon ryngkat lang jong phi mynta ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei shi hajar ruh ba phi la pyllait khnang khnang ïa ka por ba kordor jong phi ban wan pynshngaiñ lem ïa ngi ha kane ka sngi rakhe ïa ka jingdap shisnem ka Lajong Village Organization, Mawkliaw Kemrang. Kong, ngim lah khlem da pynpaw ha phi katkumba ngi shem ha kane ka snem ka jingtrei mon sngewbha jong ngi na ka bynta ka imlang ka sahlang hapoh shnong poh thaw. Ngi ïohi shibun ki jingdonkam ki paidbah bad ka seng ruh kumjuh. Ki jingdonkam ba kham hakhmat eh ki long kine harum. Kaba nyngkong, ka ïing treikam jong ka BDO, ka community hall. Kaba ar, ka pep thang lut, kawei ha dong Mawkliaw bad kawei ha dong Kemrang. Kaba lai, ka jaka sum paidbah, kawei ha dong Mawkliaw bad kawei ha dong Kemrang. Ngin jin da ïasngewthuh shibun eh lada phi lah ban ïarap lem ïa kitei ki jingdonkam jong ngi, kumjuh ïa ki paidbah nongshong shnong hi baroh. Te shuwa ban pynkut noh, ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba phin nang kiew shaphrang ha ki kam nongïalam ban shakri ïa ki paidbah ka dong bad ka thaiñ jong phi baroh kawei. U Blei un don lang bad phi ha man ka sngi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Khublei shibun ïa phi Kong Domina Tham. Phi la ai ïa kato ka memorandum. Hooid, la ïohsngew ba ngi ki kynthei shisien lang ngi ba ngi ki kynthei ban plie ïa ki kam. Te nga ruh hangne nga wan ban pyni ïa phi ba ka kyrteng ka jong nga ka dei Adelbert Marbaniang, nga trei kum u CC Cluster Coordinator, ba peit ïa kine ki shnong, nga peit ïa kine ki shnong ha kane ka Shella Block Range baroh kawei, ka dei 45 tylli ki shnong. Bad kine ki shnong ba marjan hynñiew tylli kiba nga peit ba dang hap hapoh Shella Block Range, kata ka dei Mawkliaw, Jingsiar, Mawlatang, Tyrungei, Nongla, Mawsiangei bad Sostia, nga dang dei peit ma nga hi ha kaba ïadei bad kine ki kam jong kine ki self help group kiba la pynshet ha nga. Te khlem da ai sngewbha bad ka jingainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la kyrkhu ïa kane ka sngi kaba na ka liang jong ka Lajong Village Organization kaba la rakhe ïa kane ka jingdap shisnem. Nga sngew ba nga dang mut ba ka dei tang ki barit. Hynrei thawsi ki la leh haduh kane, katno nga sngewkmen. Khamtam ïa ki nongpynïaid jong ka DO kiba ki la sngewbha ban pynïaid ïa kane ka program. Ka dei shi bynta kum kata ka jingpynshlur, nga la ju pynshlur barabor ïa ki sdang ïa ki program bapher bapher. Hynrei nga ïohi ba mynta kam dei shuh ka program kaba rit, hynrei ka dei ka program kaba heh. Nga sngew sarong ba nga ïohi naduh ba nga trei kane ka kam, dei kane ka village organization kaba nyngkong kaba la lah ban organize ïa ki program kiba kham heh. Katno nga dap da ka jingkmen shisha haba nga ïohi ba ki kynthei mynta kumba la ju ong naduh i chief guest jong ngi, Madam Grace, kiba la ai mynsiem ïa ki. Ka jingkren jong i ka long kumba ai mynsiem ïa ki. Ha kaba i la ong ba ban ai ïa ka jingpynkup burom ïa ki ki kynthei. Khyndiat na ka liang jong nga, nga shu ai tang kawei ka kyntien kaba na ka liang i BDO in shu la don hangne, i la ong ïa nga ban ai kata ka jingkhublei lane ka congratulation ïa kane ka village organization. Bad khamtam ruh i BPM jong ngi, Block Project Manager, i kum shu la lah ban don lang ha kane. Ma i ruh i la ai kata ka jingkhublei kaban ïa kata ka jingtap shisnem jong ka DO. Na ka liang ka block ngi, kumba nga ju ïakren barabor, ba ki fund lane kita ki jingïarap kiba na ka liang ka sorkar lane na ka liang jong ka office, ngi la ïaleh katba lah ban pynpoi sha phi, naduh ki RF, revolving fund kata kaba dei 15,000, nangta kata CIF, ka Community Investment Fund, kaba pynshai ïoh kawei ka group 1,10,000, ha kaba haduh mynta nga itynnad ba kata nangne ki sngi ki self help group ki nangne. Kaba mut mynta la don 12 tylli, lada ki fund kin poi ïa ka DO, kan sa poi kumba la kumno 13 lak, 14 lak eh kan poi ha kane ka DO ka jong phi. Bad ïa kita ynda la poi, da ka sorkar la poi, ngan sa nang hikai ïa phi kumno ban trei kam halor jong katu. Nga kyrmen ba hooid ïa ka village organization la wan ban ai ki training. Dang don shuh shuh ki training kiba nang hap hikai ïa phi. Nangne sha khmat ngan sa sdang ban ïaid sha khmat. Na ka liang ka jong nga ban pynthikna ba ma phi baroh phin ïoh ïa kita ki training. Na ki jinghikai kiba ma phi phin lah ban ïaid sha khmat. Shap ai nguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u ba ngi la lah ban ïa don lang ryngkat kumne kumba ngi long. Nga ai khublei kyrpang ïa ka Lajong Village Organization kaba la khot sngewbha ïa nga kum ka kongsan ban ïa rakhe ban ïa don bynta lang ha ka jingjop shisnem, ka first anniversary jong ka Lajong Village Organization. Na ka liang ka jong nga, nga don ka jingkmen ba kum kawei ka longkmie kaba nga lah ban ïa don bynta lang bad phi ki longkmie ha kane ka step. Hangne nga ai khublei ïa i Rangbah Shnong iba la don lang ryngkat bad ngi, i Matorbor Shnong. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa i Mei Im iba don lang ha kane ka por bad ngi, bad i Kong Irina Yota, bad kumjuh ruh ïa i Bah Primus Thotam kiba la don lang ryngkat bad ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa i Bah Aibor Tynsong iba mynne ki la introduce ïa phi, kumjuh ruh ïa i Bah Crown Bok iba don lang bad ngi ha kane ka por, iba long kum u president jong ka MPYF. Bad ai khublei kyrpang ïa i Bah Batin Shan iba don lang bad ngi ha kane ka por. Bad ïa baroh kiba don ha kane ka por, ngan ym lah ban jied kyrteng iwei pa iwei. Nga sngew ban ong ba ka jingkren ka jong i chairperson ka long kaba dei ba ki longkmie ha kine ki sngi ki la long ki longkmie kiba shlur bad kiba la mih shakhmat ha baroh ki liang. Te nga ai khublei shibun bah ïa kane ka organization hangne, bad ka dang long ka organization kaba dang long, kaba dang tang shisnem. Dei ba i pat ba phi don da ka mynsiem kaba phi kwah ban kiew shaphrang, bad ban kyntiew lem ïa kiwei. Nga la ïohsngew mynne, haba ïadei bad ki kam ki jong phi, haba ïadei bad ki old age, haba ïadei bad kiba pang kiba shitom. Te kumba phi tip ba ka sorkar ruh ka la shim khia haduh katta katta haba ïadei bad kine ki self help group. Na ka liang ka jong nga ruh ngan ïaleh bad ngan pyrshang ba kumno ban ïa wad lad wad lynti lem na bynta ki self help group kiba don ha kane ka shnong, kaba ngin lah ban kyntiew ha baroh ki liang. Namar dei lyngba kane ka self help group, kumba nga la ong ïa phi mynne, kaba lah ban pynpubor ïa ki longkmie, bad phi ki longkmie ruh phim dei ban long ba lehse ban duh mynsiem. Hynrei lyngba kine ki self help group phi lah ban ïeng ha la ki kjat ki jong phi. Ngan pyrshang ïa kaei kaba nga lah ban leh, kumno ban kyntiew ïa phi. Ym dei ba phin duh mynsiem lehse ban ong ban shu kut noh kumne. Hynrei nga ngeit ba nangne shakhmat ngin lah ban ïatrei lang ryngkat ryngkat. Te nga ruh nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh. Khamtam naduh i president, ki nongkitkam jong ka Lajong Village Organization, ïa phi ki self help group kiba hap hapoh jong kane ka VO, bad hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Adelbert Marbaniang ruh, nga ngeit ba i Bah Adelbert iba tip kham bha ïa kiei kiei, bad lada i donkam ïa nga ruh phi lah ban contact ïa nga, kaba kumno kaba ngin ïatrei lang ryngkat ryngkat ban kyntiew ïa ka Lajong Village Organization. Ka long kaei kaei ka burom kaba khraw haduh katta katta, kaba nga hi nga sngewnguh ïa u Blei Nongbuh Nongthaw ba u la lah ïa nga ban ai kane ka lad ïa nga ba ngan lah ban ïadon ryngkat hangne ha Mawkliaw ka Kemrang bad kine ki longkmie ki riewkynthei ha ka jingrakhe jong phi ïa kane ka sngi, ka sngi kaba khraw, ka jingdap shisnem jong kane ka VO jong phi. Hooid, ngam da tip shibun kiei kiei namar ba nga khlem khmih lynti hi ba ngan lah ban poi. Na ki daw ba ha ka por ba ki wan ha ïing ban wan khot ïa nga ruh ngam da shait bha. Hynrei ynda nga la sngewthuh ba nga la sngew biang kata ka lad lynti ka met jong nga ba ngan wan. Te nga la khot ïa ki khun jong nga, hynrei ki bapli ïa bun la ki jong ki kam ki jam, kim shym lah ban wan, hynrei tang kine ki khun khatduh jong nga bad ki pasah kurim ki lah ban ïa wan ryngkat bad nga hangne mynta ka sngi. Te nga la sngewnguh eh ïa phi ki longkmie jong ka shnong Mawkliaw Kemrang. Bad nga la sngewkmen haduh katta katta ruh ba don na pdeng jong phi kine ki longkmie kiba nga la ithuh lypa. Te hynrei kiba bun lehse ngam lah ban ithuh namar ngim ju kham ïakynduh na ka por sha ka por. Hynrei nga da sngewkmen palat ïa ka jinglah jong phi ban pynlong kam ne ban trei kam haduh katne ïa kane ka kam self help group jong phi. Ka mut ka jingtrei sngewbha da kaba phi ïalang, phi ïalum paralok hapdeng jong phi ki longkmie ban ïatrei ïa kino kino ki kam kiba phi lah ban kyrshan, phi lah ban hikai bad phi lah ruh ban pynmlien da lade ban ïatrei ïa ki kam kiba phi la don lypa ka lad ka lynti. Kumba ong Kong Grace mynne, i ong ba ki resources ka mut ki raw materials ne ki tiar ki tar kiba phi donkam ban trei phi la don lypa shajan, kper ne ka tyngkong ïing jong phi. Te ha kajuh ka por nga sngew ngan ai khublei nyngkong eh ïa u rangbah shnong jong ka Mawkliaw Kemrang, uta u paralok bajan jong nga da ki phew snem katba nga dang don hangtei hapoh Block Sohra, uba ju wan ban ïakynduh bad nga, u Bah Laltha Mawkon, uba ngi ju ïa bun nia, ngi ïa nia da ka jingsngew ïeit, ngi ïa trei ryngkat ryngkat ha baroh ki kam ha ka jingïadei bad ka imlang sahlang ne ha ki kam development jong kine ki jaka ki tam jong ngi, khamtam hapoh ka hima Sohra. Te nga ai khublei ruh wat ïa i Kong Grace iba long ka chief guest, iba long ka kongsan mynta ka sngi, wat lada i la mih noh nangne ha ka jingbun kam jong i ruh. Nga shu ai khublei ïa i ba i la lah ban don ha kane ka sngi ban pyndon burom ïa ka sngi bakhraw jong phi ka VO Kemrang Mawkliaw. Ïa kajuh ka por ruh ngan ai khublei ïa i Kong Arena Hynñiewta, iba nga la ïakynduh kha kha noh mynta ha ki kam kiba ngi ïakynduh, ngi ïawan shane sha shnong Mawkliaw. Namar kum ki para longkmie ngi don kiei kiei ba ngi ïakren, ngi ïakhana haba leit haba wan ne ha kino kino ki kam, ka don ka jingsngewshngaiñ. Te ka long ruh ka jingsngewshngaiñ ïa phi ki VO hangne ha Mawkliaw Kemrang. Te kajuh ka por nga ai khublei kyllum lang ïa kine ki riew rangbah kiba don hangne, kiba lehse ki kim ithuh ïa nga, nga ngam ithuh ïa ki. Hynrei ïa ki kyrteng jong ki nga shu tip, nga shu bna. Namar ngam dei ka briew kaba im da kane ka kam paidbah shane shatai te. Namar kata ki kim lah ban ithuh, nga ngam lah ban ithuh. Hynrei namar ka jingdon jong ki mynta hangne ha kane ka jaka ha kane ka sngi, ban ïadon lang ne ban ïakmen lang ne ban ïasynran lang bad phi ka VO hangne ha Kemrang Mawkliaw, ka long ka jingkmen, ka long ka jingjop, ka long ka jingai mynsiem na ka liang ka jong ki ruh ïa phi, ba phi ruh phin nang eh nang khlaiñ, phin nang khraw ka jingmut ka jingpyrkhat. Te nyngkong nga ïeng hangne ban ai khublei ïa u nongbuh nongthaw uba la ai lad ha kane ka sngi ba ngin ïoh ïa kane ka sngi kaba shit kaba shai bad kaba pynga. Te ha kajuh ka por nga ai khublei ïa i President, Secretary bad ki nongkitkam jong kane ka Lajong Village Organization Self Help Group. Te shi nyngkong eh nga ïeng hangne ban ïoh kum kane ka kabu ba ngan pynithuh ïa lade, lehse katto katne na phi ngi la ïakynduh, ngi la ithuh, ngi la ithaw, hynrei lehse don bun na phi pat kiba pat tip. Te ba phin shu tip, nga dei u kyrteng jong nga dei u Gladys Tukam, nga dei na ka shnong Umñiuh Thma. Nga dei u nongtrei kam shakri sorkar naduh u snem 86 haduh u snem 2020, ha kaba nga la shong thait noh, bad nga trei hapoh PWD, hapoh PWD ruh, bad nga shong thait na ka department kum u chief engineer. Te hadien ba nga la shong thait ha u snem 20, te nga don kata ka jingthmu bad ka jingangnud ïa ban don lang, ban ïa kit lang, ban ïa peit bha, peit lang ïa ka bha ka miat jong nyngkong khamtam eh jong ka constituency Shella, namar ka Umñiuh ka hap hapoh ka Shella naduh u snem 2013, shuwa kata ka hap ka Nongsikin constituency. Te dei na kata ka daw ba hadien ka jingshong, hadien ka snem ba nga shong thait, nga don kata ka jingthrang ban ïa don bynta ban shakri ha ki babun ki liang, ha ka roi ka par, ha ka ïoh ka kot jong ka constituency. Ïa kata ba la. Iba wan ba ar ha ka fancy dress i dei Kong Lisha Lakongphai na ka group Kyntiew Shaphrang. Ïa kata. Khublei shibun. Ha ki paidbah kiba ïadon sha. Ïa kata ba pynïeng shuwa. Iba wan ba ar. Iba wan ba ar ha ka debate, kiba don sha jngai ruh khnang ba kan shong shit. Khublei shibun, Rangbah Shnong. Khublei shibun. Mat nang ba ki nongring bur ring team, ki nong. Sngewbha thap ti paidbah. Khublei shibun, kong.